Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pida ka Orange Nissan, loan so po niya Fabricate Shillong. Khasi Hills Autonomous District Council haka pratrik uyayong arjar arpo kala lumi ginong sam khao ki baju khai ya khao po pot sam jong District Council kanang ban pintikna hadu katnu khao ubyang pura bande si kipat ba nong snong kum hakani kapor bak sarkar kadang pencari ya ka jingkhang dam ka ba arpuis ngi hakari India borokwe Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan hak jinge kran mak Batisi TV ulai thu bahadien ka jinge kran bikinong sam khao kila pentep ba khao hadu menta udang pohu hak jela bat kipat baru kemdai setia ban khuslai shushu ulai thu ru ba ka District Council kala rai ban ajingmut syak sarkar hak bai dei ba ka jingbu yaki dukan sam khao haki shnong ba per khanang ban pensuk ipat ba na ka ba wan thit khao shadu syakanong ba shilong Kamtam habedi ki retailers namar ba ka bahai ki retailers aba ki wan shayo ban neki wholesaler ban shim neki ma kimyo ko maki kwa ban pendap le se ke kali ke baki lawan ra te ka po baki lik phai shayeng shaki dukan klik phai datang san ribon ni khau te le se katai ka wan ra le se ki retailers ban hap pen mi wat ikatu ke bai kali te kata de ko wina ka daw ba penlong ni kan jing kiudor haki shnong habide kini ki marba te bai dei ba kata ka jing kiudor neki wholesaler ko ba la ai assurance dai siam ngin hab ban pe benia wat ekani kanam don kum kata jing pen kiudor ni jing shim kabu neki ni wholesaler ki ban de ba shiki retailer ni khot ekani ka meeting hadin ba ni layo ya ka jing ujar nanti dor basno nanti pat ba halo ka jing ede barka marba mardi hoi namar ban da yom ni kunyang jing fang di pat ba kin ham ai ka jing trei lam barka sarkar bandung di trei di kita sange lut ke kam ke jam baro hat dan re ha padeng ka ni ka dong jing e pan ha be de marba mardi te belingi khot ini traders kalau namar begini kita traders ki hap apa ke jurisdiction jongi ka District Council jika kam ke bangi kerana ni kong kalau bangi bagi retailer lani ki snong ki bala rai da ka snong ban wan shim ki tiar marbam na benta ka snong bandi po snong ni bagi sya along ka harassment ni ki wan ki yang bero sisni nadu san beje mestep adu khat ar beje men ki yo ki tiar ki Ren na poli khai kiyo tang ar paket khao namun kimyo e ka baki kwa den re ngamut ban ong ba kimyo lut kat ka baki kwa at least lakum no ni ong ba kam dei ban dunai ka ar phok paket koi ka duka nang ba at least kinum dan kam ban wan man kasni lani kimyo ban penbiang ya ipat ba nama gadon ka snong ka ba lai spa ye isya tang koi ka dukan ban wan dan namanta lai spa yang la kong nu khao tu la de ban poi de ki sau kho san po paket dan ren ra lai poket kai ka jing man toy ki pai ba plus nanta kira da kali ke bahe lani ka pick up ka bai kali ke de lai hajar sawada namanta la da ki yo tang lai poket tikin dale sesinong kin dia kat no ki habat pen ki ke do de kani ka ta no ta pai ma tikini ki engi kwa ban ajimut ya ka sokar bat ajimut ikini kita dah su bat ngap naki ka eka bius jumki bat hadin mengini so naki ngin sai keren yang ini basoka bala kumno ban ailat no ba hidukan kin peli baik normal bada don sputli hasnong sya bro sputli kenang ban maintain nya kata social distancing mo rela da pipri tang gawe te bro lai spa ngot hantu ye nyom tang kamu la bun pai ba dan ada peli tang bro khat ten le yu la ya sam kala ya separate pai ba dan kadang orang ban sa ajing mudi sarkar kamno ban le halo ni te ba kajing dei bat u khao na ban ta jong ki MDC ru na kalian jong gitu das kila aga assurance ban pet ba kinu ki MDC ki bakwa ban thiet u khao lang ba tu skip kini yo da ka basuk kan dan kan no kajing kan ni skip mentangi mang sekolah bang we kila ya yo menta in nang patrika magi don ki MDC jongi kwa ban thiet du khao magi wi ki pai ba man ki snong ki kwa hiu khao ban yo te ta ka dau re ka don ki jing e pa ngim yo khao ka dau ngi khat iki nang ban ni stu jumut kum no ban le nang ba ki nyarap le mingi ban yo e khao nang bang yo ban sam chi pai ba pol